Ban ïarap ïa ki khynnah skul kiba pule ha ka klas 10 ba kin ïoh ka jingïarap kaba kham biang pura ha ka pule puthi da ki saw tylli ki free tuition centre ba la buh da ka National People Youth Front Pynursla Block. Shi bynta ka NPYF ka la buh kyrpang ïa ki nonghikai ha kaba ïadei bad ka subject Maths bad Science na ka bynta ki klas 10. Kane ka free tuition centre ïa mynta ka dang lah ban ai jingshakri tang saw tylli ki shnong, kata ka long hapoh Pongtung, Nongshken, Pynursla bad Lyngkyrdem. Bad la ong ba kane ka jingai jingshakri kan neh beit thik haduh final exam. Kane kaba la hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka NPYF Pynursla Block bad ruh ba la bei tyngka da u MLA kane ka thaiñ u Bah Prestone Tynsong. Ka jingshim khia jong ka jingïarap jong u Prestone ha ryngkat jong ki bor ka skul, ka skul lade, ha ryngkat jong ki nonghikai, ka jingtrei shitom ba i baroh khoit yn long na lo ei ka. Jingwan sha tuition. Ym dei ba ym kwah eh ba ym long. Ryngkat bad ka jingduh la ïing kane ka sngi, kane ka sngi jong ka jingsdang, sa ba ngi wan ban shu. Ito ase ba yn pynmut jong kane ka long ba kane ka sngi ka marhap, kane ka dei ka jingsdang, khamtam kane ka shuwa no. Kane ka dei kaba ngi sdang ka free tuition. Te phi ruh ïoh sngewbha ne, sngewbha ban shim ïa kane ka free tuition kum ka lad ban ai jingmyntoi ïa phi namar ka jingbha ha ka jingpule jong phi, khamtam da kine ki subject ba ngi la buh. Te tang da kine ki kyntien hi, khublei shibun, khublei shihajar. Pan ki ka marksheet jong ka matric. Da hynrei kin sa pass ki marksheet jong ki. Hynrei ba pan ki class 9, lane class 8, class 5 ki pan ki. Pan ki jong ka matric. Te ka rap hap ban ïaleh shitom, ban ïoh ban khie u soh ba ki mei ki pa bad ma phi phi ïa angnud. Te ngin don than shibun ki kyntien ruh. Ngi kwah hi ban plie noh ïa kane ka free tuition jong ngi. Bad ngi shu ïoh shi kyntien ar kyntien ngi sa kum ka dak ban ïa don bynta lang ha kane ka jingplie kane ka tuition. Te nga khot sngewbha shakhmat ngi sa synshar lyngba shu wan ai kren.